Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka video ha kane ka channel. Hato ka long kaba shisha ba u Antoine Griezmann un leit ban ïalehkai sha MLS ha ryngkat u Lionel Messi? Hadien ba u Antoine Griezmann u leit kai sha New York, namar ba baroh ki players jong ka dewbah Europe ki sngewtynnat ban leit kai ha ka por sngi shuti sha New York. Kumta katkum ka report la ong ba dei ha kane ka por ba u Antoine Griezmann u la rai ba un leit ban ïalehkai noh sha Major Soccer League ha ryngkat u Lionel Messi, tad haduh ba un da mih noh na ka club Atletico Madrid. Shuh shuh katkum ka report la ïathuh ba u Antoine Griezmann ïa mynta hi u dang ïaineh bad ka club Atletico Madrid bad u dang kmen hi ruh ban ïalehkai na ka club Atletico Madrid. Bad ynda u la mih noh na ka club Atletico Madrid, Griezmann u la rai ba un leit ban ïalehkai noh sha Major Soccer League ha ryngkat u Lionel Messi. Haba phai sha ka kontrak u Antoine Griezmann bad ka club Atletico Madrid ka dang sah sa tang shi samoi, kata kan sa kut ha u snem 2024. Te paralok ngin sa peit hadien ba la kut ka kontrak jong u bad ka club Atletico Madrid, hato un leit ne em ban ïalehkai sha Major Soccer League ha ryngkat u Lionel Messi. Te paralok tang kine ki khubor nga ngeit phi la sngewthuh. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.